Kahinyotrap National Youth Movement HNYM Central Executive Committee hakajayalam uba Marshal L. Nonglat Vice President beruba Kromiyor Rangjam General Secretary hakasitari unailur araja arpusan kalalait banyakran beruba di Langstang Chairman Kamigalaya Public Service Commission MPSC ban jingshai halor ke jingpen kloy kensan yaki eksamen tungkam wat habalabu ban penlong haki benai risau ban nai wing mentau senam. Habakran sigilat patay kubor uba Marshal Ulaong bagini ki eksamen lawan ra ban penlong kensan hakatayo baar bat balai mentau benai nailur araja arpusan bat kalabu jing iki samla ki bakmi lenti ban penlong iki haki benai risau bat nai wing. Ulaong bagi kena kimpat dep ban pen kre na kabenta kini ki eksamen jongki bat kumta keseng kadawa ban pen kala ban bu kumbala pen bet menshua bat ben rap baka jubab nau chairman kalong bon hab ban yashong daga jealang jongka commission halor kini ke jingdawa jongka seng. Kila pun kini ki kena kiba apply ya kani ka post sub divisional officer assistant engineer civil under PHE department under public work R&B department kabala publish link ba jong ka Mikalia Public Commission website ha ka aku kena tarik Julai arajar pesan. Te kini ki kena ki ba apply kini kam ki jam ki wan ban complain apa kaseng ga jongi ki ang ba ka jing kalong iki ba nomor ba ya kani katarik ke bakin pen ya kun hang ni ka website jong ki kila pelat ba kandai ha ka arpusan tarik Oktober. Kamu new benai ban wan arpusan tarik Oktober. Te kani kalau ada kata tentang program ka bakila ada fix na po ka MPSC website. Tika ai ka ba penlong pat hang ni ba nginwan hang ni kalong ba. Ya kani ka post ki wan ra biang no syadian kan mentah ha arpau September araja akusan dengan mentah ki dan stang kamba arpau sengi. Tika ni ko wan ra ka iki jing kini ki samla jumi ki buat kam wat jam. Namar ba ki dan ki bapli ki badan sabar. Kidan ki bapli ki badan hapo haki exam ki prepare kidan ki bapli ki badan haki jing sumar ki balik sumar ki bahing bersam syarum seneng kumtu te menta pencuan ra baik menta kensan kemni arpau sengi kamu kalabu kai kai jing ki makin prepare namar balai kalau ngna kumta bakila khen sengan ya katai ka Oktober arpusan trek ti gidang khen bi gidang dan sa kumba si benai tam ar benai la jan kat hi si benai arpusan sengi tia hakaliang habide kani dangila lik rung sopong ipan ko jipin ko charman te charman ro ila batai ba hawat kani gade ka jing bakla ka ba ngi ningong ila bu ki iong yangi bakat dang pen kloy dang bahangi ong em kamla pen long punta pen kloy ma pi utu nok kena balik example umpat la te ban ya te kata ko ra ka jing ya te nakaliang ka jong i ro ila ong ba ila khot ya gitu ki officer ki badi pet ya kania kalau adon ka jing ya kran hang tu habide kani ila ong ba hawat ba next nang ni sakhmat te kan dan su kanu no ka jing bakla lani kani ka false alarm ka belong ban pen ai ya kani ka arpo trek o kani arpusan wan ra biang sak arpo sedian nakaliang kasang bat nakaliang jong ki ni ki kena ki ba apply kam play jam lay ngimdan kanu no problem la da kira sedian ni kan long ka iki ka bakhambahan mal puli ki la yo su bakin pen krea lani kin prepare bhai kita ki exam jong ki ti handai kalong ka ba pat kalong ba wan ra sedian tingim kwa nakaliang kasang iwan hang ni ong ba bangim kwa kum kini ki iki baro khai ki ban wan jia haki kena wat kam wat jam jong ni namar ba kani kan bu ka ching pi ka bakrau ti ile si la sai yo dan ki ba dei hok ban yo kani ka kam lu kim yo su namar ling ba jong ka puar kim yo ban appear kini ki exam ni kata ro ka di wai yang nakaliang jong charman habi di kani ti ong bang ngan sa simkhya habi di kani ti banang ni chakmat ro ila kularingi yang publish bu ni ka fol ya ka seng jong piro ba ka lawan ban remind ngi ni lawan ban ai alam ngi kani khnang ba kini ki bar khai kinum jia hadian habuan habi di kani ti ki ong kin sa yakran kin ya pen ba dia singin saap ba lanu kan mi ya lada kami tengin sampai yang kata ho ana marba mentah dan tang charman hang ne bat iway officer ti kim namla ban ong bangin pen kala mentah namar bali kani ka hablong official habdan ka meeting habdan ka ibi ban penyat kini ki bro khan am dei tang mga bang di charman ro tangan ong no ai la sai no bu no ne la sisngi kam dan ngata system kan ka ban long official ka ban ki company committee habdan dan kunu ki ai ban yarai kini tarik dan kaliang jong i ong sa sim khya bi dei kani tangan sapet an sa bishar benya ti tat ngin sa penmi pat kumoi pat lada kalong kapala habatin pej bahagi kishap plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus f haka jingsom
Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la ai khan diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing ma lani ka rukom shed yaki Balai hi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya